Tonga ai ngo biang yo try ba ngan teng biang ini ke jing hikai ke bangala sedang menagani ke voice ke besan sepak pravun rio ke banga ai kertengi ini ke jing hikai jonga Kumno Phin Shakri yo Blei kini ke jing hikai ke banga ai shapi mentag sngi kadai ke banga kwa ban yarap ban hikai ban pen ia ki nongrim ki beskam naga ketien ke jong Blei mdei kat kum ke opinion lani ke jing persyang ia ke ban perkhat lani ban penuan dur da ke jing mut beriu jengi habang Shakri yo Blei bangin syut harai ia ke jing Shakri Blei bangin syu mut dur ia ke jing Shakri Blei lani bangin syu le ia ke bangin snobet kata ke bakla palat naga ketien ke jong Blei habangi Shakri yo Blei ngi don kamban snot ho ia gani ge jing shisha ba u Blei ulabo ia kan nongrim haga Bible kumno ngila ban Shakri ba yo Blei ni de Blei bakrao unu de Blei ba donbor unu de Blei uba janai unu de Blei uba u Blei ngan ong ngam dan ketien mengan ong ko moy pat unu de Blei uba ladapi snot ho yo no Blei bau de Blei uba ka jing krau jong uga de ga bangimla ban batai ti pisngol tho la da pimat ban ye trei ba no Blei pisngol tho la da ga de ba Phin Shakri yo no Blei tangin shimmi gane kum garu kom le niam jingi am tangin kin mau ba habangi ongi Shakri yo Blei bangi de ban tip yo no Blei na kwa nganda kren ni gane garu kom go ba shai ba haga jing shishanga la de pen fi gane ga jing Shakri Blei la singa snot pat bangan pen fi kendiat kani ga de ga khat ka bakhta inga kani ga de ga khat ka ba pen commander wat de ga do not jonga habanga kren ni gane ga jing hikai magata ka de ngan puli i gane ga khat magata ka de na kitab Exodus kala nang ka ba arpulai ka de khat ka ba arfusan ba Blei wong Phin Shakri ti yo try u Blei jong pi ti un kur khu yo kupu jong pi bat ye ka jong pi bat un shimno ye ga jingpang na pedeng jong pi kata ka de ka de khat ka ba snot nat palat ag jing im jong bala da pikwa ban yo bo Blei un kur khu yo kupu jong pi ye ka jong pi bat un wengno ye ga jingpang na pedeng jong pi Shakri yo Blei Shakri bah yo Blei ka jing Shakri yo Blei ka de ka ba long ka kapu yang ibang yo ga jing kur khu ga jingim ba de ne ka daw don ki bri bam tre ban Shakri yo Blei ka de ba kim snot ho kim tip ba dan ka jing kur khu ka ba kraw bangin Shakri yo Blei ngan puli biang ni kitab Deuteronomy kaba ya day lang ni kitab Exodus ka mga puli mentan naga kitab Deuteronomy kal nang kaba arpo pra naga khat kaba sapu nyogong haba mem shim la Shakri yo try ubo Blei jome daga jinkman bat ka jing snow ba ka do not namar ka jing shlaker hai ki baro namar ka men Shakri gi nong shon jome yegi bo try un pa pasha e me ga jing tingan ha ga jing sliang ba ga jing ko ba ga jing kerdo ki baro bon bu lang corner ha ga ndang jome haban do panjat ndot yaw me finga shu shimmi gi ni gi khan kani Ukraine ga judgment Israel but kani ga judgment Israel ga jingi kai ga krawingi ba nga kwanga nong if hot ngi mahap cho ga jingtem madien bo jisu la ba ga jingtem re pio iba wat ha ga ni ga por pio ga ni ga nong bo Blei nadu ga ni ga por u kwa ye ki brio ki kon Israel bakin Shakri yo u da ga jingkeman bat la da ga Shakri u ong ngan ker khuyu kupu ngan Shakri ngan ker khuyu ga ngan ker khuye ka bo ye ga jingkia na ka daw nga pudi gani ba nga krani gani ba ka jing Shakri yo Blei ka de ga ba kraw ga jing MJ pinyo na kat kata kalat bangin yo ban Shakri yo try nga kwa ngan repeat biang ngan kran biang gani na mga kwa ba pin de sai
ngakwa ba Phin de shai kani de bang da kwa baban kreni pi kani ko ngakwa ba Phin de shai ye ka Phin shai ba ka jing Shakri Blei haga Bible hi what nadu ke testament ke berim kimla ki kon Israel ban Shakri klumar yo Blei shanga nong fi kani ko pangan puli fi ne Bible kani kan pen shai fi Phin sngoto what ye ki pa bane ye ki kon Israel mudur u Blei u ong kumne mo nga bo ini ko point man ngani ba nga kren nga voice message ka bala dep lesi tan pe jo fi Filipinum sngot ho ba ka ba nga kren ba ban Shakri yo Blei ka de jing khot ban Shakri yo Blei ngan bo da ni kiten don kam na khot ye ki brio ba kin Shakri pimla de ban Shakri yo Blei la da klem khot ngam kren ba u khot ye pi ba bin long wa apostol no pastor no yalap ngakren ye ke jing Shakri bangin da Shakri shisha yo Blei ni don kam na yo sngo ye ke jing khot Hoit ngala pen I gane na gane kitien ge jo Blei re penyan pen I fi da ga shai ka dar man sngi penyan puli fi na ga Bible ha ka por bo Blei u le khot yo Moses ha ga riklau na ka to ga laul nong ka ba ing da ding u ong ye u bo u le khot no I ki kon Israel but u ong ngan pa ye me men polite no I ki na ga jing lau marao Fitip ka plan jo Blei bo khot no I ki kon Israel na ri Egypt pengan puli fi na ga Bible nganom kren na la di puli ki kitab Exodus kal nong ko besaw puli ga khot ga ba arpo way ter ngan puli wong ko ne but u try ula ong how Moses ndama lalek paipat Shakri Egypt sumar men le khmaru paro ye ki kampla baro ki bangala ai ki tijame rengan pen ga do no jo to no polite no yo pai ba but men ong how paro kumni u ong u try u Israel sngaba kumni u ong u try u Israel ulong u kon jonga u ba kanin kong jonga ken sngap ay ni kitien bat ngala ong hame to pelat no yo kon jonga ye ni kitien nga kwa nganda puli ba to pelat no yo kon jonga ba unio Shakri yanga hau perkhat ye ta kitien nga kren ni ko point ba ban Shakri u Blei dan kamana yo ga jinkhat tongan ong epi balei u Blei u pa yo Moses ban pelait no naga ketigi jong paro baru Blei u da ai gani ga message ko belong strong ba u ong yo Moses ong yo paro ong pelait no yo kon jonga na mga kwa yo kon jonga gamot yaki kon Israel back in Shakri nga bala remember man pelait no yo kamingan penyap yo kon kong jame u bala khan kong jame ken pi de pi puli gre pi de bin sngot wang ne ngan bo ni ge jingli hato mlong ban Shakri yo Blei habadan ha Egypt hato mlong ban Shakri yo Blei habadan ang tay ga Egypt aga balong ki trek ta gi long maround to balei u Blei u da kwa iki kon Israel bakin polite no yaki balei u da kwa ba Moses un polite no iki Israel bar u da kwa iki ba bakin polite ong yaki ni kin ong Blei ong polite no eu kon jonga ba unio Shakri nga kata ka de bo Blei bo unum bakla na kata fi nga kwa bangan peni fi befindup shai yegani fi ka de ka ta ka bala pen bakla ga jinglang Kristan menta Bangi Shakri yo Blei kat bangidang dana Egypt ngi Shakri yo Blei kat bangidang long marao ban ngi ongi Shakri yo Blei
Pimla pin Shakri yo Blei ong Blei ki Israel ngam kwa pin Shakri nga kat bapidang shonga Egypt pimla pin Shakri nga kat bapidang long marau ngan pelat shua ya pi ngan kat shua ya pi nakari Egypt bapin le Shakri kanan na ni Shakri klau knang ban na pila lat na Egypt pin sa Shakri nga kani ka mon ayu gani kani ka dai ka bau Blei ubu kum ka nongrem bamangi menta aga testament ga batamai habangi mut ban Shakri yo Blei pide pin tip bi ni ko ga jing shisha bau jisu wan shiga ni ga pertai yap alol ga ding fla wan ban ba ye ga jing tim wan ban yap alol ga ding fla umi pat na ga jing tap pat ukwa yanga bat ipi bangin la ban Shakri yo Blei bat lada kadai yang bangin la ban Shakri yo Blei ngidai ban mi shuana ki Egypt bangin lat shuana ka jinglong mrao bangin yo snawi ka jing khot ka jo Blei bo khot no ingi naka perthei bangin mi no bat bangin sesdang ban Shakri yo Blei pila pinum pediang ini la pila pin pediang hari kani ka jing shisha ka bangimla ban kenria lano Pinum snau tho yo Blei la da piklem pat mat ye ga jing penem. Finum shai ga tin ga jo Blei la da piklem pat yo ye ga jing khar sen. Kam dan jing men toy la da ngin Shakri kumno ru la da klem khot ingi. Fitip aga testament ga batmai u ong kumno apsul Paul. Ngam yang naga reasoning jong ngam yang naga opinion jong no ngam yang nang ta ngam yang naga ta jing perkhat naga jing peniang nong rim daga renti pri ngam yang naga ning tin ge jong Blei ngakwa bangan pen ifi pet pipule ge shiti ge jong Paul shigi nong Ephesus kala nong bar uong kum lo uong ya pi ulapen im kesedang nang ta haba filalong ki bayap daga jiring kang magapop haga ba fide juyat menu kat kum rukom jone ke perthai kat ba kum sim jo ke jing char ga sun ke jong kata ke mensim ken ke batrai menta gi khon ke jing bam ko ngo ula pen emingi pina pule lot igene wang Blei ula pen emingi u ba ken rai de jing isnei nama ke jing et ba khrau jong ula e ngi wat mbang ina long gi ba yap de jing kang ula pen emingi lambat u mana pipule lot igene upen emingi de upen emingi daga jingaye ban ngi op yang kita daga jingai ngi pai sho Blei ngi mat ige jing penem de sho daga jingle andre de daga bangi mat ige jing penem ngi balam bau Jesus Christ ba pina pule na kita daw pina pule de khat wei ta ter kong kin ma ba menu pinong gi gentle ga do ye gi bal khat ka bom out share daga ta ka bal khat ka bom share bal ta lu ti ga do ba menta pilang ki khun sos em pi ge hima ge jong Blei ge hima Israel ba gi nongwei ne ki jutang ge jingkular ki bamdan jingkerman ki ba khlemu Blei ge perthei henry menta how Chris Jisu ye pi ge bijulong jingai no meno la penlang hajan de ge snam ge jong Chris na mama u la long ge jingpeni suk jingi u la penlang ko wei ki bero a la pen khlem ge kan drop deng jong ge jingpeni khlat la vi pulilut ye ge ne bro ko wei u ye thu shai Shuaya ka bangin ya chikmat Shakri yo Blei ngi don kam manamat ya ga jimpen im ko jong try chang Jesus Christ mi shuana Egypt knang ba pinyo ban Shakri yo Blei nai perkhat da kumwe pad epi pule ke kitab map inga ga gospel jong Lucas nong maningkong nadu khat bandru punyo ter pilap au Sekaria uyo iga banit lupa khat do shua ban kayo Jesus Christ pina pule lot iga to ang u Blei lapan mi yo na yeng jong David u balong nong pen im ban leyo bangin Shakri yo Blei klem jing shep ting ang Bible fi klem da mat yo try klem da shemme ga jing pen im la pi klem da sngo tho iga jere jo pi shimet baru Blei hagata ga jing map e ga ba pi da mat shisha ga jing la ga ba mat ong no da ga wi kentien la da ngi klem da mi na ga jing long barim na ga jing long perthei
ngimla ban Shakri yo Blei. Hoi ngi Shakri, ngin Shakri, kidan gibe Shakri. Shiboni ngi Shakri. Wat la ngi klemat. Renga yo ina ga Bible. Bau Blei, open imshua. Lada kat yo Nicodemus. Ubala adai unong hikai niamu bakrao. Uji suang ladam kapa dia me kam don jimin to menomio igi mau Blei menomio iru. Mudur fi ia kata ke jing ong ko jong Jesus Christ. Tagadao lada fi puli na Bible hi. Wat adin bagi apostle ki bo Blei legit. Ki be Shakri yo Blei. Tapi puli ki kam apostle na baar. Petrus yelap. Khat ke belai pinyo ko ong ki pat ba baro ki be yos ngau ki ong kala dungak iki laga donot. Pandah baki Petrus yelap ki kela ka bomot. Ki keli ki ongin le kumno ong kela ka bomot baran pen baptis fi way po way. Hage kerteng ke jong Jesus Christ banyo ma bi ki pop. But pinyo priang ki jingkut ai jong men sim ko na mga ni jingkut al kalong ya pi but ki khon jong pi but ka Bible kong nang ta ki sarung shi ka balang sa pen baptis ki but ka babot nang ta ga dai ki sa Shakri yo Blei. Balai ka por jong ki kam ki apostle ka balang wat apreng jong jing pen shitom ben ka ya chakmat namar ki ya ki le egalan tiga bedai ki jong Blei. Baro ini laya jar ki baklang bomot pi. Kini laya jar ki di ki beri kepada mat you Jesus Christ. Ki pada yo i ke jing ki pada yo snow i ke jing kata ke jong Blei. Ki pada kongo lut i ke ketien ke jong Blei. Panama kita kadawa Bible kong khat ke ar ki kamu apostol kong khat besapu ar kong kila yaine eskem ke jing hikai jing apostol bar ke jing selap ke jing kriya kapu bar ke jing duai de gamat kila asdang man Shakri yo Blei. Nama balai ki Shakri yo Blei nama mde setiap ki her peteng na liam jiu mde ki her peteng na yeng na sam em kini ki brio ki da mat e ki jingta so Blei ki da shem ki jing kapat ki la mat you try but nang ta ke sedang ke jing Shakri Blei ke besisha but POE ha peteng jong ke jing pensi tomben ha peteng jong ke jing shabe na yeng na sam ha peteng jong ke jing sha krai kli ha peteng jong ke jing penjen jar ke ye ki kristana ke to par andai namar ba ki banget kini ki be Shakri yo Blei kini ki bala da mat shisha ye ke jing khot ke jong Blei ki bala da shem shisha ye try kim salia bania chakmat namar balai ubrio ubala da mat ye ke jing pen em ke shisha ke jong try unum pai de no Blei un Shakri bet yo Blei lagalong hangno hagano no jeka but de na ta pi ka ni ke jinglong kristan ke hiar haru ke ni century ke jingi baki babon ke be Shakri yo Blei ngi Shakri ni klem de shem shisha ye ke jing penem ke jotrai ni klem de mat ye ke ta ke jing shai ke bangi dei ba Blei shimet ni klem de yo mat ye ke jing penem ban ngi shukrmen ha ke ta ke bangi hiar pateng bat ngi Shakri yo Blei kumta kasaklalong tang ke jing le rukom kasaklalong tang ke jing le niam bat ke pertai kristan menta ke poye ke jing le ran namar ngimi ki brio ki baklem yang shisha haki nongrem ki badai jong ka ketien ke job lai na kata kadao na kren biang ni na mga kwak nganda pen shai shapi mau Blei kwai ki brio paro bakin Shakri tamba shua bakin Shakri o Blei kwak bakin na mat ye ke jing la ka bomod ka shisha bakin shem ye ke jing penem kata kadai ke badan kam ka Bible kata kadai ke bakrao palat ka ketien ke job lai ngan pen iye fi na ka Bible ini pet na ni ketien ke job lai nganget pila shai ngam kren ni lei iya ki brio ki be Shakri sa shaka wai par ke jing khat ka ba kham shalari ka ta ngam kren na kren ni ka balong pat ba salon sar bala de dayengi ban Shakri yo Blei ngina ban Shakri kat kum ka jing khat ka job lai te nganget kala shai ngalapen iya fi bangin Shakri yo Blei de ke jing kemen Shakri yo Blei mde tang de ka rukom tang de ka jing le niam tang de ka bambansi tang ka rukom brio nginum Shakri ru mo ngan sa hikai biang e gani kani gade ka banga kwa mangan hikai biang ka banga ong ai ba ka jing Shakri Blei ka nam lang ka jing kit ka bakia
Ya kene ngan sa repeat biangan ya keren ni kene. Nama kene gede ke bedon kam tam ha kene ke ya jong jing ayai. Nga kwa ngan pen I fi men rage sengi kendiat. Tengini pet ya kene. Ngini puli na ka gospel ka jong Lukas ke lalong ke bakhadar. Ya kini ki arngot ki Shakri ya Blei. Tengini pet na ka Bible. Kumno ngin Shakri ya Blei. Lukas ke lalong ke bakhadar dekhal besap huwai terkong. U Petras ti ulang ko try mekren hangi yagane ga parshi ne haki baro di pedu jisu u yetho daga wei ga parshi u angomne baru try ulang uno te u balong u sordar u balaban shania baru bestad ya ba u kenrat jong u unbu alor ki bahayeng jong u ya gaban ai haki ya la ga benta ga jingbam haka por bobiang Suk utau Shakri ya uba ukunra jo u haba wan un shamba ule kumta shishanga ngapi un bu yu walol ki eke bro ki baudan kene gede ke jingi kai ke ba kham benia larangan keren na gene ke par fi uji suang ni ukren ye ke rukom Shakri uplay ubu de ke kentin ke baong usardar ubalaban shania baru bestad fi ubalaban shania ubalong ubri ubalaban shania am ditong bulaban shania ubadanjing stad ro lana pipule bahaya gane ga parchi gane ga bajili odu adata fi ban long ki Shakri ki jong Blei ni de ban long ki balaban shania ban ka bah ni de ban danjing stad ro ka krene ga jing shampang ga jing rangba ga jing snotho uang yau bau kunrat jong u unbu alor ki bahayeng jong ya kaban ai haki ya laga benta ke jingbam haka por ka piang fikani ke de parshi ka bo kuran ya ki brio ki Shakri shishay oblay bala da ki de ki brio ki balaban shania bagi bestan ukun rat unbo alor ki bahayeng jong ki bahayeng pitep ki jong trai ki de ki bangen ki de ki balamat yo trai baru ong ki ni kitin wang bak baun ai ya laga jingbam ya laga benta ke jingbam ka por bo piang kamat uniu Shakri uba utrai ula shania uba shempang unbu yu walor ki bahayeng jong bat ba unla ban ai yala ka benta ka jingbam aga por bo biang ni tien kamat ba ula ban sai ki brio da ka tien ka jong Blei aga por ka bo biang ka basngotanat ni ka parshi ang suk utaw Shakri yo ba kun rajo ba wan un shiam ba ule kumta ba yai minat ban shet jingbam ban penbiang jingbam ban ai jingbam ka ba yadei bat kitu ki bahayeng ki jong tu kun rat Bun penbiang jingbam ye ki brio malagi sngi ki ba dana ka tu ki yeng fikane ka krane ka jing Shakri Blei ba ngi de ban dei ki brio ki ba lap ban penbiang jingbam ye ki brio ki ba try ula khat iki bat la dangi ai le e kata ka Bible ka ong suk utau Shakri yo bo kun raju ba wa usham bo le kumta wong shishanga ong pi unbu yo lol ki ege bro ki budan ngasot nat ba gane kaman uplay unang kerkuyu unang gantiu tu brio boleh ba u Shakri u try takadaw nga buong ni ba ka jing Shakri uplay kadai banong da ka jing Shakri ka ba shepti ni uplay nala dep lang ni uwan ra sa ni way pa u Shakri wang lenong ka ba khatar Lucas khat ba sa ngan puli wang Henry la daw taw Shakri unong la ga donot ukunrat jonga utut banwan lani uslam banwan
Bat sedang ban show ig Shakri shinrang bat kan thei bat ban ba man di bat ban bu ai de. Ukun rat tu tau Shakri unwana ga sngi ka ba kmi lenti. Mara ka pora ka ba tiap sempat jur yo banun bu yo ia ka benta jong bat ki ba ngai. Fi kani gede ka ba ngakwa ngan ong fi. Baga jing Shakri Blei. Kadon ka madu ka tarata ban tiap. Baki ka kumno fi Shakri yo Blei. Kajing Shakri yo Blei ka day da ka bangi da shep tiang yo kun rat jini. Baya ka nuka bo Blei ula ayang i bangi da le bahaya kata. Ngalaju keren ya kani nrai ngan keren kandiat. Kata kalong bau jisu bu keren ya kani ula dep yo i lupa. Baki don ki Shakri. Ki bau labu iki. Ia ka bakin Shakri ka kam ka jong o. Babaki yo i bau try open slam utut panuan. Ki sedang man show igi Shakri sendrama kan tay. Ban ba mandi ban buat dia. Piyo i kini isngi. Kapabon kajing Shakri kadai. Kajing yan. Kabaki. Kaga jaka ba kandai da kajing iyan. Kandai da kajing yaisha. Kami pan man kajing show kajing yadat. Abang orang ya show yadat kamad. Ki show igi Shakri sendrang Shakri kan tay kamad. Kawan sa kajing ya. Keren persya. Kawan sa kajing ya le ki kam ki jad ki politics ki. Rukom ki babon ki rung apa kajing Shakri Blei. Penjenjari ki priyo badan apa kajing Shakri. Keren ke le ke ni katai. Penshitom le kaktian show ang ni kamad pi penjenjar. Penwit penshitom. Ya pait ya pra. Ni babamba di bat kababuait di mat ngi sedang man poisya ka bakin sa percaya kan jado. Pamilih tangga taro. Ni buait niam, ni buait buram, ni buait bon, buait spa ka taro kom. Baru kan raja tau Shakri unwana ka sengi ka ba kmi lenti. Baru sempat yu, baru po yu ka benta jong u. Baru ka ba mngait. Ngakwa man ka sengi, bangan penifi kat tu kat ni. Bahabangi Shakri yu Blei. Tungin ya ini. Man Shakri yu Blei dah ka bangi. Persangkat balaban leba. Manum syok iya ki Shakri senrang Shakri kan tay. Manginum lap mit, aga bam gedi, manginum buat. Di bangin ya ini, ban le ega bau Blei ula ai. Ega jingim jingi. Dengan pen iya fi biang, kumang ladap ong. Baka jing Shakri Blei. Fi kanega ega bang akwa nganda clear ba haga nega jing hikai. Ya kani nga kwa ba kibubun kin sngot ho eka. Namar lapen sngot ho bakla. Ya ka jing Shakri Blei. Da kibun bun pateng. Haga jing ya identi jingi. Bat bun ba kibriyo kimnot bandrung Shakri Shakri. Namar kiyo i ba ka jing Shakri Blei kadai kaba air. Haka jing shisha lada pin pule biang ya gane jo ngini pet ba. Fi i ujisu habau mi shagane ga pertai. Habau keren ni gane ga ketian ka bangala dep keren kendiat gane ga voice message ka bangala dep. Uang kumni haka gospel ka jong Matthias nang bakhat wei ga khat ba arpo pra uang. Wan hanga fi baro ki bathaj bat ki bakia ga jinkit. Ti ngan pen jam fi ga ketian English kong ngan ai ga baja thai da fi. Tu shim ya ga lingkor jong nga fi. Tu hikai ru na nga na bangaw ba loy loy. Barbarit ga dono pin sham ga baja thai ga men sim jong fi. Na ba ga lingkor jong nga ga lang ga jam bat ga jinkit jong nga ga lang ga sting. Fi nga kwa bangan na pensyay bahaya gani kanang ba kani rabi fi. Nga kwa ngan repeat biyang gani hakawipat karukom ka ba khamshay shushu. Fi habaw jisu wan siya gani ka pertay uwan ban pen iya gani ka jingjat haj ka ba shisha. Nung kata daw marsan dap gani ule kanang gani wilam gi sunran siya ka lengka kau gi kait sa kau ka singi sabatan baru sa ong gi parsi gi ba object iki wang ukun ubri ulang turay jang ka sabatan. Balay uwan rai gani balay pipuli gani bisa yo iba hagani ka jo hi ka benta bau jisu wang
wan changa ngan ai pi ga bajat hai but aglo nang ko bakhat ar pi puli ang ni kala poino ang ni ba ujisu usakren ye ga sabatan fi inamar kibriyo ha ni ga por kidang bat ye ga hukum but kidang perkhat i ba ga jingjat hai ke de ga singi sa jan kamot ba ga jingjat hai ga de ga sabatan ujisu uang wan changa pinio jingjat hai ndai shanga sabatan nama ka jingjat hai ga bishisha kam de ga singi de do try balai lada ka dei pa ka jingjat hai ka wanda ga singi sabatan ujisu unjen de laong le shong thai ga singi sabatan khom ta wan shanga pi baro ki ba thai bet ki ba khia ga jingket tingan ai ga ba jat hai pi khambon sen ngi shait kran be ye ga jingket ye ga jing iki problem me ga jing sham hat ka ta ka don ni ga je dei bangi wan shu try ngi mo ublei rei bun sen dei nda pi shakri ublei ga jing karang bonang bon ka ai ka ba jisu kran ne on wan hanga pi baro ba thai ba khia ga jing ke ngai ga ba jat hai ka ni ga jingket ka ni ga jing kiau klam kran tang ye ga tu ga jing bangi kendo ka mo gi problem bangi kendo Ukraine ga jingket ka ba khia jong ka jing shakri blai ka ba ngi shakri daga hukum usong ni to shimi ga lengkor jonga hapi blai wong shimi ga lengkor ka mot ka jing shakri blai wong lada pishim hikai na nga na banga ngalong ba lui ba barit ga donot pinio ka ba jathan ha ka men sem jong phi uda ong ni na ba ga lengkor jonga ga long ka ba jam ga jingket jonga ga long ka ba sting Lada pi shakri da ka weipat lait na ka ni pinyo i ka jing shakri blai kam dai ka sok. Ada lada pi snot ho i ka ni ka nong rem kam dai ka ba Lada u jisu huang ka lengkor jonga ka dai ka ba sting. Mau ka jing ka lengkor jonga ka long ka ba jam bat ka jing ke jonga ka long ka ba sting. Ta ka mat ka ta ka dai ka ketian ka ba yar ka ba jili o palat. Kanungot ka ba shakri o blai minta ki ba ong. Ani fi ban shakri o blai ta kam long ha ka ba sok. Nasa yos ngau ki donele ki pada yachineng shirum ki pada ut bunkam ki pada ut jinjar ki da ya mo ki da ikhun banya let jing seng banya let ki program bada excited nang ta de shu let da ka bomban se shu nama piklem ngau tho ye gane ka nong rem fitip gane ukraine ke kane ka jingkren ga jong jisu la ngan shukran sapne jingmot bha ma phi sapr khat bha kane ka jing ong jong jisu wan shanga phi baro ki ba thait ber ki ba kiya ga jingket ngan ai ka ba jat ha ja phi fitip ka ba jat ha jang ne ka kren ke ka kren ya ka jing ai ka ba ling ba u Jesus Christ la fi yo ya ka nem da singi nganot banong nai ngan ong nok ne finum tre hiru ban le da ku moy pat phin kwa ban Shakri Blei ni dan shibon ge jingkit le se wat mangaro dan shibon ge igi banga ban pe ya ka kam jong Blei be ini program kan ne hari kan mau ngamle ge ne shabana ge jinga ye namala da le ge ne shabana ge jinga ye ngapo ibang shi ko kom Sidan gibri balaban pechingi biyong ani ni treshi tom em kam de ge beshitom kade ge jinkamen namana da fisngot ho ye ge jingaye ke jingaye ge de ge wan rai ge jingja thai nai le ye shabar na ge jingaye kindiat gibri ge bayo kem ye ne ge nongrem khamboni ni shakri u play tingi dang don be ja ga hukum khun nik sai le ge dang ba ngi khun be de ge bor jongi ni klem sngot ho ye ge jingaye ngasai puli ge ni nganong ngasngotanan pen ngan puli ge ye ge jingpla shaman siam ka jong wafsel po wei ne gibriu ge shakri pon palat yo Blei uba ngala banong uba da shakri shisha pipulir na ka shithi ge banung kong korel na ba khatsan uang ge khat ka khandai namar ngalong uba rit tam na ki apostle uba ngamlong uba dei ban khat inga o apostle namangala be nye ge balang Blei Henry ngabha Henry de ka jing u Blei ngalong ka ni ge bangalong berkata ka jing jong u ko bala nga kam shim lalong leno eken Henry ngala 3 minute kam tam shikat de banyak ibaro ti penban om nga Henry kata ka jing u Blei ken ka badan lem bat nga
da fio ya gani ke secret ke jong Jesus Christ. Kam ne ke secret ke jong Paul ke de ke secret la ne ke bari ke de ke jong Jesus Christ. Baru Paul yo ke me gani ke bari ke bau Jesus Christ. Ba u sa hikai kambo ni ke jing ai ha ke jing hikai jo. Udah beriu bayat ke jing udah beriu bayat ke jing syashitom udah beriu ba 3 minit kam Blei de ba ya khun udah ong hang ni ngala 3 minit kam tam shibon mane ki bara kamar uklem shong sok tang ba usngo tho ya ne ke tien ke ba ong jisu wan shanga pi bara ke ba thait ba ke ba khia ke jing ken ngan ai ke ba ja thait shemi ke lengkor na ma ke lengkor jonga ke de ke ba ke jing ket jonga ke lang ke ba jam ba ke lengkor jonga ke de ke sting but pi in the pi sham ye ke jing ai the Shakri you Blei hapo jong ke jing ai but pi rung shagani ke jing ai finyo I kaba pimla ma pi ke jing ai ke jong Blei kala finyo I kam kaba lada fidan jing ai no Blei kanam lang ke jing ket kaba kia fin la man pendabe ka ke jing sok finom uat finom kanyum hoi teng ke jing lang beriu ndala bun kam palat kum ong hi ani la bun palat fi ndrei ngakwa anong fi dang lai na ba ka dan ke jing ai ke jong Blei bes ngapa ye gani ke bang keren mendagisngi wala Shakri yo Blei da ke jing le ka do jong fi pi kon pi excited fi tebam la da fi le da ke bor jong fi ni obram ma fi tebam la da fi la ban le shibun ki da ke jing la jong fi u Blei chi yo obram ka yo ka do yo ma fi ka buram malu Blei ngot na te ka u Blei u seik nang yengi ki bri ke bomla bahaba wala pin em yengi ni Shakri yo but abula ay ngi ngene ge jing khat mangin Shakri yo ngi yo rong shige jing ai but abang yo ge jing ai hang ta ke ni sedang ban Shakri yo Blei ngin la ban yalap ngin la ban job ge brio shu try ngin la ban ya chkhmat ngin la ban ya sha ge jing ngin la ban kemen wana pedeng jo ge jing bom kemen ngin la ban suk wana pedeng jo ge jing bom suk nginum don ge jing ket ke bkhia ge jing mo chpkhan ngin ya chkhmat kanum la ge jing ket nginum kedor nginum ken riang habang iket ge kamu Blei namar ni sngot ho ye ge jing ai ge jong trai fidei hang ta nga pni fi ge ne por ba fidei fin sngot ho ba ha ye ge tien ge jong Blei ha ge jing dei bat ge jing Shakri yo Blei manginum Shakri yo Blei da ge bang isu mangi sngo ko mangi la sngo ko mangi la sngo ko mangi la ba hang ta fi ngi po ye ge jaka ge be pi u apsopol no kren ni ge ne wo na pipet bahana ke shiti ke jong Paul shaki nong rom ngasai keren berobor gani wang gani nong ka ba san tangan puli gani ketien pin puli gani khot pin yo ibo kuran shibo ni gani kom Shakri Blei pet ngan shipuli pitang kendian ye gani ketien ka ba ngasngotanat pet ngan puli ye gani ka ketien ke jong to ai to ngini puli uang gani ketien nga kwa ba ke ka ba ngapuli ba pin de shai Pina pulim na gani ke shiti ki korin ke benengkong sngap ngan peni fi kidan ki kintien ki bau Jesus Christ hei ki bau hapsul Paul ukret ki pengitan kam baban sngot kho ia gani ke kitien ke jong Blei namar ke kitien ke jong Blei pen ngan pule fi mo kendiat uang ha ke shiti ke ba ar korin ke lenong ke ba henrio ke khat ke benengkong uang mangi ke kum ki parabe trailam bat gamot bat Blei ngi kerpat ba pinom priang leno ye ke jing ai Blei wali priang leno na Shakri yo Blei benong ba dan gibriu bong nganang tangkum ne te ngane tangkum ne em ka kataru ke dei tambala da fi ai le ba ka u Blei na ke jing ai fi ba fi la ba le khamba te la jona pre jo people ki bala ba le khamba haro pim dei ma fi bala de ke jing ai jo Blei wo bala Ditangin niya, Shakri yo Blei. Baka numlang kajingkit ka bakia. Tangin Shakri yo Blei. Daga bangitip. Bangida na pa kajingay ay gizong turay. Matangin Shakri daga bangi Shepnyang yo Blei. Daga bangi minat ilaya baha. Ngidan kajing shania bagajing start. Maru Blei on IT hangi igi bakam karao. Tangin niya tuway. Kopa agani gasngi sa chisian pat nga ay ngo eme. Mangala kin triban pendep igani ka jingkaren
Hot yen trying akwa bagi priyo paro kini o jing shai. Babangi Shakri me try kadega puram ka bakrao o Blei. Haka bahabangi le ki kam ke baret kan no. Penbana ba malada khat ingi bangin le kata. Shimi kada ka jing sngongo pada ka puram. Bangi ngai meni olot ka jing ro. Na ka jing em jing paro. Ka kerteng ke jong chi sungi tuai. Amen bar amen. To Blei un kar khui fi ko Blei shibon.